ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kakharaswai Football Club kabadi ka club kabadang suseng thamai hapo kadong kathan balad kala long kala du hadin bakala ban piliem no ye ka Mawson Ram Sports Club la sanla lai goal ha ka jingela kai football final kabla long hadangar ha ka sauturik mataw bunai leber ya kani ka football tournament la penya dag hinyo trap achik national movement dangar balad border area circle pat ki team baro ki balapoi manya simenta ha kani ka tournament baro ki long kumakhan rutuli ha pa phai ka jingela kai ka class step ka jingela kai ka long sisha ka ba itanat bha namar babaro aliang kidai ki baya khunting e bha banyo pen khi ning kong yakjar henry baro ar team kim shim lala setia pat hakabakut la shukut no ka kala step la not habaslang kawat jong ka kalamiet tang hapo kasan phominet ka Kharaswai Football Club kalayo ban pen khi ning kong e yakjar hakabau rang yele akai ba shakhmat ulayo ka kabu bat klempelen e ulayo bantam yak Mawson Ram Sports Club wat lada la sha thebru ki rang yele akai ka Mawson Ram Sports Club klem du jingkerban henry klei le akai bha pat tang khniat por begila sha theb kila pen phai kala Marhaka bakut no kapor layering kat march goal. Haba phai pa chakjing shoot goal kinthei ne ka tie breaker. Nakalyang girang ele akai jong ka Mawson Ram Sports Club arngut kim shim lala setia ban penrung ya ka ball cha goal. Kat ba girang ele akai ka Kharaswai Football Club kim shim la pelen ai setia mal pelong ya ka Kharaswai Football Club ban job da san lalai mat ra sanan ya ka nam la du haring kat ba song pisa basan pho jatingka. Yaki khusnam la sam du ba Himalaya M Shang Pliang u MLA barem ka Mawson Ram ubadiru unong ai boj jong katana puli puthi jong sarkar jela mat uba Alvin Sokme ubadiru MDC ka Mawson Ram ha ka jing sakhilang jong ki pat ba abun ba ini madasi ha ka ne ka janmit ban ye don bentalang ha ka ne ka final ka ba itnat ka wangi barong ilayo ban sakhi ha ka ne ka janmit bidon kam bangin yo ya kong gine ki kenja ji le kai ban aila di ki kon samla jungi kin yo ban pentebit ya kasap kabaki kidon ikibok ba kiseng balang ki baper ki badon ha kani kathan jungi kin bot nuksa ya ka e gawangi layu i mana ka janmit ba ka HNM kalale katbala ban ailat ya ki kon samla jungi bakin poi ha kani garunsan ban yakun ha kani ka football tournament pat dagani ki kon samla jong kani ka than jungi ki layo yakalat ban ya shimbanda ban kumjo ba nagalyang ki sports club ki layo bakin jet yakum kita ki kon samla ki badon yakasap ban ya lekai ni kmi ba akisi kibanwan ginang yoi kambon shu ki tournament ha kani ka than jongi nang ba ki kon samla jongi kinang yo ya kum kani kalat ai kublei sa sisen ya pi ki ba baro ki balewan ban kershan ya ki tim baroar ban kumjo panailat ya kini ki tim bakin peni ya kasap jongki na kerpat ya ki pajba baro baginang yai kershan ya ki players jungi na kawing gapor sigawing gapor nang ba ngindang yo ban penkiu kerdan ya kani kajing lekai ha kani kathan jungi namdan isyo ha kani gapor syawangan syong na syukot i ba kelang pain sobha banwan pediang ya kajing ai sobha na kalian jonga ya benda kaseng ha kani gapor mentale kamlang sukum higi poro menchwa menta nado ka sarkar pedeng nado ka state government ka jongi ka play ki lat ki linti na menta phi ki kon samla ki badon sap handre ke e ka ba don kampat la kaleng ka jongpi kalang ba pihap ban tre shitom pihap ban minot namar ba ha kani ka feel menchuang no kalong competitive hado kata-kata ya kaba bapinmi ban represent tang khan reungut na ka jela meglea kalong sya kaba hado kata-kata te namar kata nga
kentu ipi kum ki khon samla ki badon sab ba pin minot ba pin practice ba pin train shitong ba ngai ka jingero ya kasang HNM ba ka penmi sisa kum ki di tournament ba ka play ka lat ka lenti nam ta ki khon samla ban pen i ya kata ka sab ka kong ka jongki ban na kenturu ipi ki players au pi kwa pi don sisa kata kamon ban keu seprang ga kentu ipi ba pin light na ki jingbam jingdi ki ban pen bua ya ka met ka jongpi nama de kan ni ga ban khanglat ipi ba pin keu seprang nampa ban grand slam ngasukwa ban ai khublei sa sisen ya pi baro ban kham tam e ngaka ban ai khublei gini ki pai ba sisa ngajuong na kapor sa kapor ba ngilong ki bakloi ban lek ban kersan ya kita ki club sawai ka perthei sawai kari henry ngimlong ki bakloi ban wan ban kersan ya ki parado parasnam ki jongi hangni hamarjan ya ki club ki bahajan te namar kata kublei sibon ni pi pai ba kat ne pi wan nganget ke jingwan ke jongpi ka ai mensim ya kini ki players ki bele kai menta ke janmin Jangan harus kemudian. Jelas, larung lah.
Kayo besok tahu ya. Boleh tahu ya. Ya kita laporan aja, halang nama kita. Drone. Lawan yang banyak yang dia bertendai dia lekai dia.
Macam saya kembali benar uniform. Lebih bangsa. Sama dalam Katrofi Rengkanu Kakas Prize Santo Wazar. Winner